Ka Mihmyntdu RC EVE Secondary School, West Jaintia Hills District, mynta ka sngi ka la pynkup burom ïa ki rangïalehkai football jong ka, kiba la wanrah nam ïa ka skul kum ka la duh ha ka under 14 jong ka state level Subroto Mukherjee Cup 2022, kaba dang shu dep pynlong ha ka nongbah Shillong. Lyngba kane ka jingjop, ka skul kan sa ïoh ban leit ban mihkhmat ïa ka jylla ha ka kyrdan Sub Junior Boys under 14 sha ka 61st Subroto Cup Football Tournament 2022 ha nongbah Delhi, kaban sdang naduh ka 6 tarik u Nailur haduh 13 tarik u Risaw 2022. Kine ki rangïalehkai jong ka skul ki la don haduh 25 ngut, bad mynta ka sngi la pynlong khnang ïa ka jingpynkup burom ba kyrpang ïa ki ha ïing skul jong ka Mihmyntdu RC EVE Secondary School, ha kaba u Ma Wailadmiki Shylla u la long u kongsan. Kiwei de kiba la wan ban ïadon lang ki kynthup naduh u Reverend Father Hilarius Lamare, Parish Priest Jowai, u Father Frederick Sinha, Chairman Catholic Church Mihmyntdu, ka Kong Tina Lakiang, Head Teacher cum Secretary, MDC Ma Otomewot Lamin, u Local MDC Ma Brightstar Shamang, ki nonghikai, ki sisters, bad kiwei de kiba la shah khot sngewbha. Kum ka dak ban kyrshan ïa kane ka skul ha kaba ïadei bad ka jingpynkhreh jong ka ban leit mihkhmat sha ka nongbah Delhi ban ïakhun ïa kane ka lympung, na ka liang jong u Ma Wailadmiki u la kular ban ïarap da ka song pisa kaba kot 50,000 tyngka. Ha kajuh ka por u la kyntu ïa kitei ki rangïalehkai jong ka skul ba ka rta jong ki ka dang biang bha ban jam shakhmat bad ban pynleit jingmut bha ha ka kam ïalehkai, khnang ba kin long shisha kita ki khlur kiba paw jong ka jylla hi baroh kawei. U la ong ruh ba kane ka jingjop jong ki ha ka state level ka long ka burom kaba khraw ïa ka Ri Lum Jaintia bad khamtam eh ïa ka skul. Bad u kyrmen ba kane ka kynhun hapoh ka jingïalam jong ki coach lyngba ka tnat sports jong ka jylla kan wanrah ïa ka jingjop kumjuh ruh ha ka nongbah Delhi. Mentally and spiritually should be fit. Te ki lada ym ïoh ki ka support na skur, ym ïoh ki ka support na ïung, ki la ym ye ki perform. Te nga ai khublei kyrpang la ïa ki bei ki pa kiba katni da ïoh skhem i, da heh, da jngai te jingmut jingpyrkhat ïong ki. Nga kynmaw dang katni rta rta nang ong ba nga lai practice ball, ong ba pa ïa toh chi dei thle. Dei la di tong um jua. Ïa u la di rep kata ka hali. Ïa u pait kita ki diah, ïa u sait kita ki diah. Hynrei nga ai khublei ïa ki bei ki pa kiba katni. Ai phi ka support. Lada ym toh ba ïa kyrchan lang ba ai lad ki bei ki pa, kine ki khynnah ym ye ki ba. Toh ym toh? Ha? Te te daw nga ai khublei kyrpang ïa ki leh. Wa ïarap lang ngi, ïakren lang ngi, chirup chirup ai ki phi kita ka support. Tang ba kynmaw kam da klam kine kiba heh baroh ni. Phi 25 ngut. Katni da sñiaw kine jingklam ïa kine kiba heh. Ka jinglai luti ym toh ba suk. Khamtam SMC. Da hap phi haduh ne ka sngi haduh poi phi sha Shillong, pa em kata ka jingïarap na liang ka ïong sorkar. Hap duk ki u thuh ki lad luti da ki. Em teng teng man ki pli kam ki nongkhrom chi ki MLA MDC. Man ki kam ki nongkhrom ki pli, to sñiawbha ma ïarap, to ïarap. Tang to pan ïa ki, pan ïa phi. Ïoh ïoh phi ka opportunity, ïoh ïoh phi ka lad. Tip ki em phi kata ka talent. Tang lada ym ïoh phi kata ka lad, u lai ni percent, ym ïoh phi pynïoh kata ka madan ba rap heh, ba rap bun ki nongpait. Mem u chna ïa kata ka talent ïoh phi. Pait dang ha ka first phase. Ka first phase jop phi hapoh Shillong. San ngut da shah select ka la jop. Toh ne ym toh? San ngut. Te pyrkhat u step man ka wi u lai phi sha Delhi. Sha Delhi u lai phi. Ïoh phi ïa kata ka opportunity ko man grand. Ko heh ba. Te ne te daw em kam u practice hi. Em kam u doh ïoh phi em phi ha ka rta ko wa biang bha, khamtam na liang ïong ka sorkar leh. I na ka liang ka sorkar da wanrah ïa ki scheme ki u pher u pher khamtam ïa ki youth da ne ki khyndew ki khynnah. Neibhah katkam da pait phi ïa ka population ki ïong i hapoh state Meghalaya ki ïong i. I toh more than 50% toh ki rta toh ïong na ka 5 snem ha ka 30 snem. More than 50%. Te ne te daw ne liang ïong ka sorkar ka ki wan ki wan ki scheme ki u chna ko ka da buh bait ko ba toh. Ka mon u wanrah ïa ka lad khnang wa ki khon khynroo myntoi ki. U lait u bakla. Khamtam u Chief Minister u em burom ïong i por wan u tu ka sngi ha Silver Jubilee ïong ka Thomas Jones Synod College. Da khana u ïa ki scheme ki u pher u pher. Khamtam bor recently ki wa da launch hi toh ka STARS, STAR, STAR. Kata ka program toh u identify ïa ki players ki wa em skhet ïa kata ka talent. Te mynta te ïoh manda ïoh ïa ki da te shimti ka sorkar ki ïoh train ïa ki, ïoh train ïa ki ym toh represent phi ïa ka state Meghalaya. Hynrei u represent phi ïa ka India ha ka Olympic, ha ki Commonwealth Game, ha ki international level. Kata toh ka thong ïa ka state ïa phi. Man ïa u sñiaw ïa amren ba tang man katni te phi pait phi ne ym pait phi ne. Ha ka Commonwealth Game ka Manipur la wanrah medal. Mizoram la wanrah medal. Assam la wanrah medal. Tang i ka Meghalaya to ne ka sngi kwah.